Ki u syntiew ïa une phi ïa ithuh ne phim ïa ithuh. Phi la ju ïohi ne em ïa une u jait syntiew uba kum une uba nga thung ha kane ka phyllaw. Ïing jong nga hi, te tip phi la ïa ju ïohi ne em ïa une u jait syntiew. Bad phi khot kyrteng kumno te nga ruh ngam da tip kyrteng bha ïa u. Te nga te nga tip hi tang ba phi ïa ong kumno phi khot kumto ïa une te sa ïa comment mo paralok khamtam kito kiba ïeit syntiew ki mali kiba thung syntiew te phi la ju ïohi ne em ïa une u jait syntiew khlaw. Une u dei u syntiew uba nga wanrah na khlaw. Phi ka jingïatyllat ngan da sut kham hajan peit ki long kumto. Te i shapoh ryndang jong u don thylliej peit. Katei ka ryndang. Shatei shapoh tyngngoid, shapoh tyngkro. Te na shajrong long kumto. Ka rong peit to. Te iwei sharum ruh don. Te shatei. Ki sla kiba long kumto peit. Nga te nga kwah ba phin ïa jer kyrteng hi ma phi, phi ithuh ne phim ithuh. Te lada phim ithuh hi ngan sa ithuh ma nga pat de.